Ha kane ka por kaba mynta nga sngew ban pdiang sngewbha ïa phi ki paralok lyngba jong kane ka Good News TV kaba ngi ïoh ban ïa phylliew jingmut bad ban ïa puson ïa ka ktien ka jong U Blei kaba ngi ïoh ban ïa shim bynta lang ha kane ka por kaba mynta. Te ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ba ngi ïoh ban ïa shim bynta ban ïa shahshkor ïa ka, ka long shaphang ka jingim kaba kor. Ka jingim kaba kor. Na ka ktien jong U Blei kaba nga kwah ban pynshong nongrim na ka Gospel u Ïoannis, ka lynnong kaba 14 bad ka dkhot kaba 27. Ki kyntien kiba ong kumne: Ïa ka jingsuk nga ïehnoh ha phi, ïa ka jingsuk ka jong nga nga ai ha phi. Ym kumba kata ka pyrthei ka ai, nga ai ma nga ha phi. Wat khih khuslai na ka dohnud jong phi, lymne wat sheptieng. Kine ki long ki bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba ngin ïoh ban ïakren ha kane ka por kaba mynta, ba ngin ïoh ban puson lang lyngba jong kane ka por kaba kan long shisha ka jingmyntoi na ka bynta jong ngi. Haba ngi phai ïa ka jinglong briew ka jong ngi, haba ngi ïakynduh ïa ka jingeh ha ka jingim ka jong ngi, bunsien bunsien ngi kynnoh bad ngi kynnoh ïa U Blei. Hynrei dei ma ngi kiba bakla, ym U Blei. Lada ngi kynnoh ïa U Blei, kane ka sakhi ba ngim kwah ban kohnguh ïa u. Lada ngin da la klet noh ban leh ïa kaei kaei kaba sniew ha ka jingim jong ngi, kiei kiei baroh kin kylla long kum ka jingshai. Paralok, katba ngi dang shakri hi ïa ki artylli ki kynrad, kata ïa ka jingim kaba kynja doh bad ïa ka jingim kaba kynja mynsiem, ïa kine ki ar kynrad ngi shim ïa ki ha kajuh ka kyrdan ka jong ngi, ngim pynïapher ïa ki. Namar kata ki jingeh barabor ki long ki jingeh kiba ngi dei ban mad. Naba kum ki briew ngi knieh noh ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid bad ngi kwah ba ngin im katba mon. Ka dak jong ka jingmynjur ka jong U Blei haba ngi kohnguh ïa u ka long ka jingsuk. U Jisu u tyrwa ïa ka jingsuk, ka dak jong ka jingmynjur ka jong U Blei ka long kata ka jingsuk. U ai ka jingsuk, ym kumba ka pyrthei ka ai, hynrei ka dei ka jingsuk U Jisu. Kane ka jingsuk ka long ka jingsuk kaba U Jisu u la tyrwa ha kita kiba pdiang sngewbha bad kiba mon ïa ka ban pdiang ha ka jingim ka jong ki. Ka pyrthei te kan ym lah ban ai ïa ka jingsuk, hynrei ka dei kata ka jingsuk kaba U Jisu u ai ha phi. Ki paralok, haba ka jingsuk kam wan ha ka jingim ka jong nga, ha ka jingim ka jong phi, ka donkam ïa ngi ba ngin ïai ap ïa ka. Lane ngi dei ban ïit balei ba kam wan. Ngi donkam ban ïit balei ba kata ka jingsuk kam wan ha ka jingim ka jong ngi. Lada phi im ha la ka mon jong phi, lane phi leh ïa kiei kiei, lane phi leh shlur ba kiwei kin ïohi ïa phi, tang na kaei kaei kaba paw shabar, ka jingsuk ka jong U Jisu kan ym lah ban wan ha ka jingim ka jong phi. Bad kane ka pyni ba ngi long ki briew ki bym shaniah ha U Blei. Ïa ka jingim kaba lui lui, ïa ka jingshai bad ka jinglong kawei, ïa kine la kha na U Mynsiem Bakhuid, ym namar ka jingrai ka jong phi ka jong nga. Ym na ka jingrai ka jong nga ka jong phi, ïa ka jingim kaba lui lui, ïa ka jingshai bad ka jinglong kawei, kine la kha na U Mynsiem Bakhuid. Ym da kata ka jinglah bad da kata ka rai kaba ngi don ha ka jingim jong ngi. U Blei u ïaleh pyrshah ïa kita ki jingrai kiba ngi rai da ka mon jong ngi kum ki briew ha ka jingim ka jong ngi. Kano kano ka jingeh kaba wan haba ngi kohnguh ïa U Blei, kane kan pynkmen ïa ngi. Bad namar kata U Blei u tip bad ngi tip ïa kane ba un sumar ïa ngi, bad ngin sa ïoh kumno, bad ngin sa ïohi ba kumno U Blei un da weng, un da pynjah ïa kita ki jingeh kiba ju wan ha ka jingim ka jong ngi, ha kaba ngi pynkohnguh ïa lade ha ka mon ka jong U Blei. Ka jingim ka jong ngi ka long kaba kor haduh katta katta, kaba U Jisu u ïohi ïa kiei kiei haba u dang don ha kane ka pyrthei. kaba u kwah ban tyrwa ha ki briew, haba u ïalap na kawei ka jaka sha kawei pat. U ong, ïa ka jingsuk nga ai ha phi, ym kumba ka pyrthei ka ai, hynrei nga ai ma nga ha phi. Namar kata, ka jingsuk kaba U Jisu u kwah ïa ngi, ba u ong ha ngi, ba to shim ïa ka da ka mon sngewbha, bad pdiang ïa ka da ka mon sngewbha. Bad haba ngi pdiang ïa ka ha ka jingim jong ngi kum ki para mynsiem, kan long shisha ka jinghun, bad ka long shisha kaei kaei kaba ngin shem ïa ka jingkylla ha ka jingim jong ngi, ha kaba ngi ïoh ïa kaban mad ïa kane ka jingsuk ha ka jingim jong ngi. Wat la hapdeng kano kano ka jingeh kaba ngi dei ban ïakynduh ki wan ha ka jingim jong ngi, hynrei haba ngi pynkohnguh ïalade ha kane ka jingsuk ka jong U Jisu, kane kan pynkmen ïa ngi. Bad ngi da tip skhem ruh ba uta U Blei bad uta uba ngi ngeit u tip bad un sumar ïa ngi. Bad ngin sa ïohi shisha ïa kiei kiei ki kam kiba khraw, bad un pynjah bad un weng noh ïa ki jingeh kiba ngi dei ban ïakynduh ha ka jingim ka jong ngi kum ki paralok. Namar kata, ha kane ka por kumta, ka ktien ka jong U Blei ka kwah ïa ngi kum ki paralok ha kane ka por kumta, ba ngin ïoh ïa kaban pyndem ïalade, bad ngin ïohi ïa kaei kaei kaba U Jisu u kwah ïa ngi, da kaba ngin pdiang sngewbha ïa ka jingtyrwa kaba U Jisu u kwah ïa ngi. Ym da kata ka mon kaba U Blei u kwah ban pynbor, hynrei u kwah ïa ngi ba ngin ai ïa la jong ka mon, bad ngin shim ïa ka, khnang ba kan long shisha ka jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong nga shimet shimet, ïa ka jingim ka jong phi shimet shimet. Ba wat la hapdeng jong kiei kiei ki jingtynjuh kiba met ding kiba ngi dei ban ïaid lyngba, hynrei ngin long kita ki shakri kiba ïai im ha ka jingsuk ka jong U Blei. To U Blei un ïarap ïa ngi bad un kyrshan bor ïa phi kum ki paralok ha kane ka por kaba mynta bad ha ki por baroh jong ka jingim ka jong phi. Un nang kyrshan bor ïa phi lyngba ka bor kaba maïan bad kaba khraw ka jong U Blei. Te ngin ïoh ban ïaphai ha khmat ka jong U Blei ha ka jingduwai ka jong ngi. To ngin duwai. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, nga da ainguh ïa me lyngba kane ka por kaba mynta, ïa ka jingïeit ba ka jong me ïa ka jingim ka jong ngi, kaba me Trai me la pynlah ïa ngi ha kaba ngi ïoh ban ïashim bynta ban sngap ïa ka khubor ka ktien jong me, ha kaba ngi ïoh ban ïapuson lang kaba long shisha ka jinghikai kaba kordor ïa ngi ha kaba ngi im ha kane ka pyrthei, ba kane ka jingim ka jong ngi kaba ngi im ha kane ka pyrthei ka long ka jingim kaba kor haduh katta katta, ha kaba me A Blei me la thaw khnang ïa ngi ba ngin im na ka burom ka jong me. Ko Pa, ba ïeit ïa ngi ha kane ka por mynta, nang kyrshan bor ha la ka sngi hapdeng jingtlot kaba bun stad kaba me shem me lap kaba man la ka sngi. Sngew jingduwai jong ngi ha kane ka por, map noh me ki pop kiba bun kiba me shem. Namar ka kyrteng jong U Jisu nga duwai, nga nang pan ïa kine baroh, uba mynta shaduh kiba bymjukut bymjukut ngi duwai. Amen.